te hakaban kong so ai khublai step basu bakman ya phi barok ki pajba te menta kesngi ngami namo kerwat banlet rally setei sha sekretariat kumbala penbana da ka parti WPP te menta ke step ngaladon hangne ha sosper te une ulum ubama PPE ha kene ka video une ude ulum semper te ya phi ki pajba barok ki ba lej ban rally menta kasngi hangte hapo sekretariat te ngakermen ba pinpoi da kabasuk kabasan bat kumju ru ngiru kumju nginpoi da kabasuk kabasan te ipi ki pajba ki ba ngamut ban batai shwa kumne te habang ilej syagate ka rally ngilej da kejing suthu namar kejing sukhya ya ki isu jong kari bat kaja benreu te phi ki pajba ki bompoi mo asu kerpat tangkawai ba subha ban bu jingdwai na ka benta ki balai chakatu karali bat kumju ru duai ba ublai un penjob ya kane ka jung penlong ka jong kane ka parti WPP ya kane ka rally nam ta ki isu jong kajai benreu te lada ki e baro kimdon hi ha ka ji sukhya na ka benta kari bat kajai benreu ngin nomi ban lai penlut kapor bat kabor ha katei ka rally te kumba kiwei kila yong ba wat penlut kai ya kapor ban mi sasurok namar ba ngiladap banjet ya kita ki nong mi khmat te hnrei kumbangi i hakisnam ki baladap ba nyamla ban len mo ba ngi i ha ka apo sekretariat semlayo ban ya kren pura ha ka baide bar ki isu jong ka jaben reu te ha bakim ai ya kapor ka ba pura ban ya kren nak benta ki mat jong kari bat ka jaben reu ha ai pat ban ya kren te ban sengin ha ban mi sasurok te ka kermen ba menta usnem kin ai ya kapor ka ba jinsur ha ka baide bat ka jing ya kren ya ki mat bat ka isu jong kari bat ka jaben reu tingin sai pet ya ka dorbar ka bam tausnam kile kumno lakin len em kumbale hagisnam ki baladap warla dapan por biang banyak keren sani ha ka baide bat ki maru kim semla ai por te dei na kane ka dau ba upaj baru namar ka jing start jong upaj ba namar ka jing yu i ba semla penlut ya kata kapor banyak keren sani dam ta kita ki e baro te dei na kane ka dau kain ba upaj ba da ka jing start menta umi sasurok semla tengkai ya kata kapor kumbala ong da ki wei ba wat penlut kai ya kapor te kejing shania ha ki nong mi khmat imat kade tangka kabab kapen sab e kala penman te kumbang te ngatang ka wei nga kerpat ya phi ki pajba ki bom poi sha kane karali te nga kerpat ya phi ba phenbu ya kejing dawai halaying halasem wat lada phimpoi ru te banyo poi lut hi kalong kaba e te hnrei tang ba phinkit lem ya ka jing dawai ba ublei un phai na un pej bat un kta ya kane kari khasi kaba ik kejungi kabaladon hapdang ka jing ma kaba shirkhai te to nganom penslam ya kane ka video tangkini hi khublai shibun ngin sai pej bet sakawei nga kermen baha kane karali kan long kaba job klem da don kino ka jing huri hura lane klem da don kano ka kata ka jing pen klumar tenga kerpat ru ba yaki pajba baro kin lej da ka ba jai kin ki da ka ba jai da ka jing khya ka mensim bat subu ya ka jing duai ha ublei ba un kta ya kita ki donot mau ki ba ki nomi khmat ki jongi kim sem latip ya kini ka jing khya kason jong kane ka jai benreu te ha ka ba khadu haswa ban penkor ya kane ka video te nganget nga da kermen ru ba ki bor jong ka sarkar ki bedai ki pulit ru nganget kinom pen songset ya ki pajba da ka ba thau ya ki jing klumar bat tang ka wei nga kwa ban kentu ya phi ba subha
wat ketakti lene wat pendelathi ya ki pajba namar pajba umi da kajing sukhya kamensim umi da kajing sukhya kadonut ba lada phikwa ba ka sarkar ngada kentu ya ka sarkar balada ka kwa ya ka jingsuk kasany kandon hapo ka jabenreu khasi ke jongi sobha wat ketakti sobha wat pendelathi ya ki pajba tang kata hi khublai shibun.